Ka jingïakhun mynta kam dei shuh tang na ka liang ki shynrang, hynrei ki kynthei ruh ki la jan kot bor kat ki rangbah. Kane ka long kawei na ki khubor ha kaba la ïoh ban lum jingtip ba kawei na ki khynnah samla kaba dei ka nong Ukraine ka la ïoh ban siat bad ban pynpra phum ïa artylli ki helicopter jong ka Russia da kaba ka la ther da u missile. La ïathuh ba kane ka khynnah samla ba la buhrieh noh ïa ka kyrteng jong i ka dang shu dep ban shah hikai tang kumba ar taïew tam kumno ban pyndonkam ïa ki tiar ïaleh. Shuh shuh kane ka khynnah samla kaba dang shu dep dap 22 snem ka dei kawei na kiba la leit ban synran lang ïa ki shipai Ukraine ban ïaleh pyrshah ïa ki shipai Russia. Watla ka dang ïoh jinghikai tang kumba ar taïew tam, hynrei ka jingstad bad ka jingshemphang jong ka kumno ban pyndonkam ïa ki tiar ïakhun ka la pynlong ïa kiba bun ki paidbah bad ki shipai nong Ukraine ba kin ai jingïaroh ïa ka.